Paralok, kumno phi long? Sa shisien pat nga ai khublei biang ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka channel ka jong nga. Mynta ka sngi ngan pynkhuid kine ki sying. Mynnin ngi la sdang hi, tangba long nga kham lah re mynnin, te mynta sngi kaba sah khyndiat ngin pynkhuid. Bad dep mynta katba ngi lah ngan khlong ïa kine mo sying. Khlong ne u sying kmie ba ong, sying kiaw ba ngin shait ong. Te ngin khlong. Te mynta sngi ba deng ym don re. Te nga don marwei. Te don i lok ruh ba don ryngkat bad nga mynta ka sngi. Te paralok, sa peit ba ngin khlong ïa kine sying. Te lada phi dei ba dang peit thymmai ïa kane ka channel ka jong nga, sngewbha ban like, share bad subscribe mo paralok, namar nga pynmih na ka por, na kawei ka por sha kawei ka por ki video ba thymmai thymmai. Te lada phi kwah ban ïoh lut ïa ki video ba nga pynmih mynta ka sngi, sngewbha ban like, share bad subscribe ïa kane ka channel ka jong nga mo. Paralok, ine i sying la dei ka por ba ngin thiew noh bad ngin khlong noh ïa ki kiaw. Te mynta sngi tharai lah hi kane khyndiat namar naduh mynnin la sdang. Da la dep ban khlong ine i kiaw, ngin sait bad ngin die noh sha ïew ïa ka. Tangba mynta snem tang khyndiat hi u sying da dei ba bun palat te. Te la kata ruh katba ïoh ei mo namar ngi. Da dei ba khyndiat shibun ruh ngi hap die hi namar ba nang kumno ba ïoh ba ïoh ba hat mo. Paralok, ngi la dep ban thiew. Te hadien ba la dep ban thiew te mynta ngi hap ban khlong kiaw mo. Te peit kine ki shriew, kine ki wang ki la kham heh. Tang ba jajaw te u kham rit ha kane jaka, ha kane kawei ka lyngkha te ha kawei kawei. Kata kawei ka lyngkha kaba ngi la pyni shisien ïa phi te ka la kham heh. Te hangne don tang kuba shriew mo. Te kumba nga la pyni ha kawei video, ka por ba ngi thung ngi la pyni ïa phi. Te por ba ngi brat ei te kham lah ban pyni namar ba ta ka por nga shym la lah ban don hangne. Kine ki sying la biang hi, haba pat lah ban ai khyndew na kti. Paralok, peit ngi la dep hadien ba la ngi la dep thiew. Tang kuba ngim pat lah ban thiew. Te tang kane ka lyngkha sying mo, ka don sying te ngi la pynkhuid. Tar khyndiat hi ngi dang ngi la dep mynta, te ngin khlong noh ine i kiaw. Ngi la dep ban khlong ine i kiaw. Te ngin sait, dep sait te ngin leit die noh sha ïew. Sying biang hi, ba phi la ïohi. Tang ba ym lah ban ong. Ka bad kiba ïadei bad jingthung nang batai mo, teng teng u sying u mynta u bha. Ha ka por ba la kham heh, u lah ban ïoh kine ki khñiang mo, ki shait bam. Ngin u sla ei, te ïa mynta hi te ngi hap ban ong biang. Namar kumba phi la ïohi. Mynta nga la sdang ban tih, ban khlong ine i kiaw mo, ki ong khlong kiaw. Dei ban leh kumne, donkam da kane mo paralok. Peit. Me ban leh kumtu, namar da phi leh da kti kumne phin da tih ong. Ka lah ban rung khyndew ha kine tyrsim, ka pang bha namar kata donkam da u ding kumne. Ngin khlong kumtu. Peit paralok. Suk bha aram bha. Peit, phi ruh phin nang. Ki nongrep baroh ki nang tang ba long. Don kiba pat tip idea mo, lane ki pat tip ka rukom, ka mut ngi hap ban leh kumtu. Don kiba la heh u sying, don ruh kiba dang rit. Kumne. Ngi la kham mayut eh. Ka la kham ruben ba nga ai khyndew man. Ka la kham jynjar. Peit. Woi. Paralok kumne dei ka rukom. Namar kane u sying ba thung ma nga mynta dang dei ba rit. Namar ba ngi dang shu thied symbai ong. Kumba la batai nga na ba sdang, na poh agriculture jong ka Assam. Ngi thied da ka symbai peit. Kane ba rit ba rit. Hynrei da dei sying local, sying local jong ngi pat de ngim thung re ba rit kane ngi thung kane. Thuh pyndep noh. Dep thuh pyndep te ïoh khlong ine ki sying ta. Thu pyndep, thu pyndep no ni mem. Hey. Thu lani te. Paralok, kane ka wah Umsaw ba ngi ong mo. Mynta por lyiur ka heh bha. Ha por tlang pat de ka rit. Te ka dohkha ka bun bha hangne paralok. Nga la pyni mynshuwa ruh kawei ka video jong nga. Ba kane ka wah Umsaw mo ba bun dohkha, te mynta snem ruh ka bun ha dohkha, te ba long ba ka heh ka um lah re ban kem mynta mo. Doh ma Padu. Jo, to to kem kem. Tu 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 hei. Chane chane phet. Jo re mo. Haru haru de ho. Sna uni, dok sna. To. Ma ho ni de yo. Sna u. Hei. Ton ba pathar mynta Padu hei. Oh, dep ong, ton ba. Pyngngad ba mynta mo. Ong Padu ni ka um. Bang ni ka um ong. Ai, jthah ba ni. Nga dih nga mynta. Nga rang dih. Melong. Thah ba. Ne, kat ka fresh. Ka um ba mih la pok mau de be. Bang ha be. Te hangne paralok ngan pynkut noh kane ka video ka jong nga mynta ka sngi. Namar ba ka bneng kam lah shuh, nga tharai ka la kyrhuh bha. La ïong bha ka bneng mynta, la khreh slap namar baroh shi sngi ka la shit bha ka sngi mo mynta ka sngi. Te la janmiet la dei ka por ba u slap un wan. Namar ba ki jingthung jingtep ngi ki briew ki mrad ruh ngi donkam ïa u slap khnang ba ngin ïoh jingtngen. Te namar kata paralok, to dang ïa peit ïa kane ka channel ka jong nga na ka por sha ka por. Kiba thymmai sngewbha ban subscribe, like bad share. Wat klet ruh ban ñion ïa ka bell icon mo paralok. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka.